ka jingnya tu kana sepang ka Kynthei ka basya ben halaka jong ka kiau kurem. Ka junita ka tiapang hayeng. U doktor u wan sumar ya ka hayeng bat u ai ki dawai Henry kim yarap ru ha ka jingchitom jongka. U lok jongka u David u trei sa Janai bat u wan hayeng teng. Ka junita ka sa bat ka kmi jong u David ban kam shingan bat kala kam teman. Henry ha ka jaka bakan sumar ka junita ya ka kiau. Ka hap sumar kala ka kmi jong ulok ya ka junita namar baka shitom. Ha ka wei ka sngi. U doktor ulawan examin biang ya ka junita haying jongka. Ka kmi jong u David ka ngabet kam ong Henry tang shulat u doktor. Ka kmi jong u David kala at mensim ha bat kala ong. Yok persana kum kane supang bet man la ka sngi. Ha ka jaka bangan yok tiet tang ka wei ka janru yok syu. Ka kmi ju David kala ong biang. Ukun jonga tela long kumba sulit bela bai dawai tang ya kalok. Ka kmi ju David kala isi ba ka junita ka pangbiet palat. Bat ha ka por si po ba je menmit. Na lor bat ka slap. Ka kmi ju David kala patan na jing tia bat kala ong. Junita pide ban mino na ying jonga. Ka junita kala ong. Ngandik sa syano laj bat ulok. Na lor bangade ka kun swet. Ka junita ka kerpat ya ka kiau. Ka ong ngamla te kiau ban ki na jing tia na marbanga shitom palat. Ka kiau kala ong. Ban ya ka basu tiap pang ha jing tia kumpi ka ha ban nyap no kamsuk. Ka kmi ju David kam sya ka pami bet ya ka junita. Ka junita kala ong. Ap kiau dalawan u David ngin sa snano da ka ying la jong. Ka kiau kala ong. Ngam sya ba ukun jong nga ba unlet snaying bat pi. Ukun jong nga ru ula ong. Ba pi day ban mino na ying jong nga namar u isi ya pi ba pi pangbiet palat. Ka junita kelas ngau si ha ba kayo ngau ba u David u paong ya ka kemi ban bekno ya ka na ying. Ka junita kala mi na ying jong ka kiau ha ka por men mit hi. Ka junita ka yaj marway ha preng jong ka jingdum jong ka mit ringkat bat uslap bacur. Ka junita ka ngau si bat syano kan leksa ha ba kam dan kemi dan kepasyu. Ka junita kala poi ha ka wei ka wa. Ha ka jingkut lat bat ka jing ngau si. Ka junita kala no yap no ha ka ta ka wa. Henry ha ka ne ka wa ban no yap ka junita. Don uwei ubriu uba kerjang u running. Bat utong dok ha ka ne ka wa. Ula yarap ya ka junita bat klalat na ka jing yap. Uba running ude ubala kamrang ba bat ula mai ka junita ula ong. Balai pimut ban penjot ya ka jing im la jong. Ka junita kala ong. Ngalakwa ban nyap no. Balai pi plat im nya nga. Uba running ula ong. Pi kwa ma pi ka jing yap. Henry ublay umpat mon ya pi ba pin yap. Une urang ba ula keli. Balai pi kwa ban nyap no. Ka junita klaya tu ha une ubriu ki daw baro. Klaya tu ru bangalong ka kun swet. Bat ngam da syait da klan ba. Une uriu rang ba. Ula sngau sen ya ka. Ula ya lamno syaying la jong ya ka junita. Uba roning udon ka lok bat ki kun la jong. Henry usngau sen ya ka junita bakade ka kun swet. Ula ong ya ka. Yang ya lam ya pi syaying jong nga. Bat ngadon ka wei ka kun Kynthei ka balong doktor. Da insumar ka jingpang jong pi knang ba pinyo kod no. Ka junita kalit sa no haying jong uba roning. Uba roning ukenya ka junita kum ka kun jong u. Namar ba kalong kun swet. Hadin arbana ulok jong ka junita ulawan haying bat ula keli. Syanome ka junita. Bat mentangan let jalam sakai no isya sorbat nga. Ka kemi ju David kala ong. Junita ayu kata. Nadu kato kasngi balet mapi sa jingtray. Ka lok jong pi kun kala Phet na ying.
U David ula ong, te balay may pisya yaka bakan lej. Kakmi kala ong, ngan tip siya ekon, hakapor bami ka log jong pi, ngaru ngadang samtia. Bat kalaj Phet ru bada uway ubriw tekun, kiyatu ki para marjan bayoi. U David ula kendet haba u yok sengaw baka kemi jong u kayatu baka log jong u kalaya Phet bat uway ubriw. Ka junita kala klan ya ka jing sitom jong ka. U ba roning ula ong, lada pikwa banet no sa ying kiaw tekun, yang nganet bu mga. Ka junita kala ong, pi mama, ngam net syu sa ying kiaw bat ulok. Namar kila be yang nga na ying, lada pisya te ngan sakno hangne ha ying jong pi. U ba roning ula ong, nga sya da ka mon sngubha kun ya pi. Ba pinsyong ha ying jong nga, ringkat bat ki kun jong nga. Bat ngan nyai yarap ya pi. Hadin arsnem, u David umut bej baka lok jong u ka lech shisha bada uway ubriw. U David upet ya ka dur baya Shynrang bat ka lok jong u jaw umat marway ha jing tia. Katno u benut ya ka lok namar u it bha ya ka. Katba ka junita pat, kalayok kam ha ka way ka office kum ka officer da ka jing yarap u ba roning ya ka. Ka junita kaya trailang ha ka ju ka office bat u David, Henry ka kam long he ka junita ban ya u David. Ka junita kalayok tray kam office ladan kumba shisnem, Henry u David bat ka junita kim juya kendu namar kim juya dekam. Teha ka way ka singi, kumnore ka junita kala pakhot ya u security ba u nekhot ya u second officer ba unwan ha kamra jongka. Dap kumba katu kat nepor, u second officer ulawan ha kamra jong ka junita. Ka junita kala kendet haba kayoi ya u David. Namar kam simpoy perkat, ba u David undan lang ha ka ju ka office batray maka. U David ru ula kendet haba u yoi bakal lok jung u batiak pang tangha jing tia menta kala tray office. U David namar ba ula kemen palat ula ong yaka. Junita balay pi ino no yanga kat haduk mentaru ngam junang banle ay nga perkat bay tang ya pi. U David ula ong biang yaka junita. Haduk kat ni pi syukur yanga balay pi miatu yanga shwa bangin nyato. Ba pi don sa uway ubriw u ba pi kam yej ban yanga. Ka junita kalaong nga klempet mga na ying jong pi. Henry day ma pi bat imay jong pi ba be yang nga na ying. Namar pilaya isi yang nga namar nga pangbit palat. U David ulas ngaw lingwa, meno u David u be yaka na ying, meno u isi yaka. Bat ulaong, kat kajing iye jong nga ya pi junita, pidang ong kumta, te ngamla mudur. Ka junita kalayo tulut kidaw ha u David barro. U David ula lingwa, balay baka kmi jong u ka lek kumne. U David ula panmap ya ka junita nakabenta jong ka kmi. U David ula ong ya ka junita, bakan wan pai biang ha ka jing im jong u. Ka junita shwa bakan wan pai biang bat ulok jong ka haying. Kapanbor shua yu baroning bat kadaya tulut sapang jung u David ba don jing tip ru sapang ka jingbe ka kyaw yang nga haying. Ka jurita kaya tu ya u baroning ba u David umut ba nga Phet hi na ying bada u waypat ubriw. U baroning usya ya ka junita bakan lit sabiang bat ulok jong ka. Om haying kmi jong u David, Henry laka jong ula pasa yaki. Ka kmi jong u David, ka panmap ya ka junita bat u David, Henry u David sngap, namar day ka jingle klem akor jong ka kmi jong uhi. Ka junita kala janya bat ula hab ban jengay na ka lok jong u shipor. Ka junita bat u David, kila mino laka ying ka sem la jong, bat kidap da ka jingkemen baro arngut silok, namar kila ya kenduk biang sa shisin pat. Lada episode tenat, sengubha like, share, bat subscribe ya ka channel bat saya komen.